Kohimen kopara bayid how try Jesus Christ ngias ngau nabaro artiligi jimpule ka binda jangka jingsuniu ya ka binda jangka pop persha ya ka binda jangka babha ka binda jong upale ujaramia nongya tulupa udang keren syai ba ki pop balahyar pateng na ki patemen ba ki pop ka ba ki buryu rishi meshimet ki le khalong ka dao jong bun jait ki jingtuna ka bun jait ki jingcha bad ka jingale ka bangi de ban le barabor khalong ban kintait ya kane ka jinglong bad ban pin kuit ya lade na kane ka jinglong jonga pop ban kuit na kane ka pop ngidon ka jingarap na ujisu jingarap na uble na mar uble bet bad sha yano ban ngat ha ka bor jonga pop ne bor jonga jingsini henry kibriu na marba kim snoutu ya kane ki kongu ya kie baro baterwa dau bamen bat ngingat shik ngat haka pop bat ke jingsiniu kabaharu kop bad ujesu hi ong haba ula batai halor kane ka parshi shapang kembat bad ukeu baba ba u ong uble shimla mod kindia tru baki briu kin imsniu ne kin jotiau henry na marba kim kindi buram yaka jimba ke jingsuniu kin stang ban sanshar yaka jingim jogibariu but ngide ban stang ban sautoro haka ju ka por hapo jongi ngidon kane artili ki lat kalindi artili ki jinglong kawai ka jinglong kalong ban kindiu yaka pop ya ubamen but kawai pat ka jinglong kalong ban kindiu ya ubale ba ulong ka daka shinjong ka jimba yano ngi kershan hapo jongi yano ngi id haka jingim jongi kai ka jinglong kabangi kam sotanat ban im haka jingim jongi kum ka linka haka linka baro artili ki jinglong kila helam ka jinglong baba ka yang nagabinda ka keu baba but ka jinglong basiniu ka yang nagabinda ka kenba bad ublay utip ba baro kane ka jinglong kadon hapo jongi bad jisu wap yakibriu ba khloy ban kindiu burom ya ka jinglong ublay hapo jongi bad ki ba id nagabinda ka jinglong ublay ki ba pinhe ya ka jinglong ublay ba ki ba trishitam ban nang yada yalade na kane ka jinglong ublay bad haba ngilong ki ba job halor kane ka jinglong ublay ha ka ba pinklad ya ka jinglong janga perte haba poya ka por janga ayom od ki angel kila wan ban yarap yangi nadu bastang janga jingim hadu bakut janga jingim jongi ngide ban declare ngide ban penbana ya ka tema persha ya ka kinbat haba ublay upeit yangi ude ben yo i ngilong ki kon ki batrang hadu kata ya ka jimba bangim don jingyade eye badu kenbat hapo jongi waladang idon kane ka jinglong habang is ngautu kano ka por janga jingim haba ki kenbat ki stang ban he ni haben yale tma persha ngimde ben yalong paralog batki shisin bang yalong paralog batki kenbat ki bandang dangdon hapo jongi uble unbu jingkein halar kata na kata ka daw jisuang haba kot haba de ka ot ayam ngan pa ya ki angel bakin lum shua iya ki jing pintut baro haga jingim kidang pintut yangi henreng ngim don jingyade eye ngim don jingit eye ngim ju kindi burom ya ki jingsini hapo jongi nadu basta hadu bakut ngidang yale ya katema ben yale ya ke negatema ngidon ke jingyarap na ujisu ngidon ke jingyarap na ki angel ngidon ke jingyarap na kabalang lemba ki sacrament
kadbang idang roy ha ke jingir sakramen kum nuksa kamas bakuit kabangi shimenda mengasngi bar ke jing duai ba pe kabangi pelong kalong ke jingarap yengi banginum donshu kano ke jingede badu kenbat bad ke jing sinu kabangi snautu ngidon hapo jogi ladangi shikelip mat ladangi pentolot kaya ka ban sajia ki kenbat instam ban senshar ke jing sinu kin stam ban senshar henry namarba ngi snautu ya kane bad ngi stam ban bu jingai ya kata ke jingede jogi waladangi snautu ngidon jingdom wat larangi sauto ngi don ke jimbrai wat larangi don sauto ke jingku jingauria wat larangi don ki kemat ba persyang ban wat ye ke basiniu ngi sauto plank kane komlom wat lara ka jingku ka wan ban lepop ngi sauto laranga kongo ya kane ke jingku ban lepop ngan sa duno ya ka bainong ka bauji subu ngan sa duno ke jinglong koi jonga ngan sa duno ya ka jinglong babha jonga te ngin lekum no ngistang ban kentai kata gabor rengkat bat gabor jisu te kadu kadwai habau jisu pai ki angel kin shem kin lap bangilong ki bayale nadu bastang hadu bakut ya katma bad un ki angel kin yarap ban put no na ke jingim jongi ya ke jing siniu kabang ngim lahi ya la deshime ha kaba vengno kita ngin sa yang hakamat uble kum ki kun bala job kum ki keu by yang marwe ha ka kendau da ka ba bretno ya ki kenbat baro sha ka ding kane ka de ka jimbot jongka jingwai ka perte ya ki basini baro oble un veng lupa nangda mano bansa ya ke bala jo ya ke bala imbado ble kane ka long ka dor ka dar jongka jingwai ka perte ru arta ha ka jingwai ka perte haba oble open ku ia ka parte na baru ke jing siniu kin yang ia ka bala job bat ko himman ko para ngide ban long ki bala job man ga ke lepmat wat minta kat bangi dang im ha ka parte kat bangi dang yai badu jisu ngide ban long ki kun ki ba job ha ka jing ade jo ngi bat ki briu habang yo I ki don ki jing siniu kabala ban rung hangi na ki paralo ngi stang ban pinjo pinban ya ka jimba po jongi da ka khana ka kran jongi da ka jimmu jimbar kha jongi da ka jing pinyade jongi brio ngi de ban lom bala job hakamat ki kinba lese ki parlo ki kit ya ka kinbat chibun ki wan terwa lese kum ki kina school kum ki kon samla kum ki longomi longopa lese ki kit barobor ki jing siniu ki ha ki kran ki khana jong ki ruki wan ra ke jing siniu henre ke jing long kau babha jompi kan yale persha kalong kum ka kinro bamsha ye ke jing siniu bamrung bandrung hapo jongi tengide ban long ki kinro baskem ban ngide ban long ki kau babha ba ki kinbat kinum job hapo jongi lanoru em kramba ngin long ki kun ba job habawan ka por janga ayom ot jisu be it kerku kardo yangi pen kalain yangi ke jinglong baba jinglong koit kanamba ngindup yale ya katema persha ya ke jing sni saudong jongi kiba pintut yangi kiba kanglad yangi lang rangkat padme daga borjame ngilong gibala job en yaro ya utrai jisu Christ